India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kahenyu trap Youth Council HYC sengkemi hadin ba kalalet banbu iki arngut kisam lakasi bala kerni hudrok ban Pak Sumar ha Rehabilitation Center kabadai ha Asam menda kasngi thoding ka soterik u jemang arajar arpsau kaseng kalayalam sa hadu henrengut kisamla bani lambiang bar ke HYC kalala ban let chimti ki arngut ki bala kerni hudrok uwe na Viva Road bat uwe na kasnong umpling karba kite kisau ngut pat ki bala kerni udrok kide ki balawan yalam hi na ki kimi ki kapa ha ko office trekam kaseng kine ki sangut kide la ka jong kasnong arngut kide na mor keneng uwe na umpling uwe na moyong bat uwe pat na mokrwat ha ka jingkren bat vice president kaseng uba don bok dekhar long ba kine ki samla ki langop ha ka jingblien bat ki paralok bat don ru ha preng jong kine ba usha pengop ha ki pulit ka choisi hi naduk afik jungmi ngila benar dia kita sama percaya drugs ngila keren ro sekilat pakai kubon bang ngim isi ini drugs sama isi drugs ni isi drugs sama bal mau drugs poi ke cintu ke poi ke cintu ke poi ro lu pun bapenya beri tentang drugs dengan sukumen bandong bagi choisi hadu mentamane ngidang ye khenra ngidang ye khun percaya di drugs namar bangi suthu baladang ye khun tang sisi asngi kenom lak bandong ti bangi khun yu drugs bat penduk jat itu drugs jadi bantik bahalan de jong ta ngi khun ro ban pen im ye kamsim jong kini ki bilang ngop drugs dengan sukuman ba hari ni kita si beladap banai liang jong ki dekat juga choisi ngilayo nak lagi cakap jong nomba selong kidan ki bangki dekat leng baki district unit ki circle kilale ya ketika bentang sukuman bani thu ipi ba kat ki bangi yo ban nak di drugs ni jishimi kontak nombor jongki family members jongki kwik pa resolusi ban ong baki don ki family hakapor ba ngila sim kontak nombor ngila phone ban phone support office ki ma ki don ki family dan ki kwik pa habangi pawan nadangi kem komenen me ni pawan komentang sni kiwan bala de kiwan ni yo banda slow ki subuh cibuan ba kini hendruk di kilong hiang kisngo kisngap ya kajing khot jong kenhun jong se kidon bleng jong ki bawan hi makilai itu ya kata kajing trekam barat ba jong ka HYC bakum nong ini kun percaya drugs kidon ki balawan offer hi ban terwahi nakamta kabaha kamyat jong hi ngasem leng baki khun ki jong ki belangam haunu jingdi ti hakni kaski ki bomta ngila lecture ngila likem dakaba ngila yo jumjor ngila kem dia dan kiba ngila trap polenti ti lembah kaji menjur yang bahia sa bat ngi sukumen syuk bani tu ipi gowe bangila don kaji te bat ni kala Alive Again Foundation kabdi foundation ke balaron dan dia belah penyak di baru pasa ini kisamlah uba ngi don kaji itu kerpang bilang ngop mentah kila ki empat dan ni la revive ke kecing im la thau thumai ke kecing im ke jong dengan sukuman mentai bai baru pasal ledon kat bat ni hang ni ban pick up igni kena di hat ka first day haka khat kena trek ladang bakla ngila lek ban IT ban lek jengok la de ban pedikna bakal long kumnu ka rehabilitation center dai rangi i naduk environment haduk ka jingkho jing suba ban haduk kerkom eye treatment ni i kalong ka bapaka di terdang ki family ki kongo dan ni limbah kata jing witness ke jongi mah hang the ngilayo bani keren sahabat ki hang ni hanom aslong menin mesis ni buat mentah sni layo bani keren face to face baru tinang liang ke jongki kila suhun buat mentah sni ngin IT no ikni hendrungut hang the hapo rehabilitation center ke bani puasa dengan skop no ipi kidon ki kena ki bawan ki pat ki rehab kidon
ia ke bang haban jer keteng kadih po tipo mizram dan joki gitu kumno ke treatment nanti kumno kisah treat partial ro let's say what ha ta ka bam ka di bat kum ta ta ti kim shom la yu ta ka jingkot bapura kilawan chen nong ba sulong ki ngop yang ba leng ba ka jingop joki hayo hat ni kendo mi yo bat ki don ki kena be yo bat ti leng ba ka jingkot ngu menjurang jong kami jong tok kena menin men siski yo bat menin kawan tem ta ski le menjur man pha sethi ti kani kadika bantai ka bangila pendap man ski bar ngi scam mo ba ka jinglong ka ji im jing bre ngi nama ban lang ngi ur ngi hab ni bakla na khen bakini khna bar khoi kila ur kila ha ka ji sap ni so ya ka ji lam bakla jong no ti ndai ngi scam ba ngi dan yo ble ter ngan ba dan bor lo bro ngi scam ba lam ba jong un sa yo ban thau mai pat ya ka ji im jing ni khna ni skumen chibun bai ba ro ri le tho bahang the om dei tang ba ki hikai kum to here ka don ro ji hikai ba kum do bantip kaduai ke pirat bat ka Bible study ki ba ke Jewish ngamu ban ong kum ni ha ba de bat ka rehabilitation center jong i ngilawan pet le jong kman ngilai i ka ba kum du ka santa kalong namar ban yo compare bat ki we le se don ki jing ya keno yo kan tho ba ki rehabilitation center ki ba syuka mai tang pisah de ngina ma ban lan ki don ki ba kum ta andre uliu samla ya ka ba habang ile kdo ya krem i ong ba mentang ngam fokus yo lani ngam ha ka pon masang misal si kalong ba jenjari i ba kum nu bandron ya ketika rehab center hari menta kam de syu ka pisan re ukwa ba kam sim ka batam lani kam sim bu ko pe ngi i bo ulong profesional lamar balai ngong kum dan mal yele de ulama ulai ya ling ba kan de kacing kalenti mensyang ngadang ye tho khana lani kran bangi thong ye phi namar ki kam ki ba philale ki bolong persya ye ki nang salang lani leng bagi kam di ki ba philale herem ta ye phi ni thong namar phila im hakaji im ba ni ko ba phin pen baham lang ki we mensyap ni thong ma phile kam siam ta ni thong ba philale ye ka kam ko ba ban pen im pat ye ki ni ki ba la syak dang syak te syak khom hau ne u cha jindi ni tu drops ta ya ka jing sneu haji sisa ka government ka jukran de ka juang ba ngin hab ban ye train ka ana ma ban len ki jupan ka support na kiram asnong nani gidor bar snong te gidor bar snong ro pite bapok ka snong ki dan seki seng sama ki dan seki pressure group te ka snong bre ka jupan sen nangi tengang is kamba lada kadang sya ka jitri lang nado ka benta ka bakham hapo hado amta bajrong ngila ban rat ne kong here ban chuang ba kim long well qualified lani kim long experience ne kam how to tackle lani how ban yakun you drugs kalong ka boma long mama pedang ti lesi kal la ban de tang ka jingkran ka ba ngena ma ban len mo kren ji shisha ki bobon ki beri udan ka an menta de maki shin ba pen ken an ki bon ki bada uniform ki kerni drugs nangit baga department kat sawat kapang ya ki bakum ki kena uwe samla bodan hang dem ta lingba no uniform lingba no we no pulet swat ungap drugs pin ong yo hatu pimbang tang bangi kena drugs mangi kakta ya ka department la ni kakta i berbodan ka ai haji sabidi ban ai ka jing trilang kan ki kon jo ki he ki han nganom mention keteng ki bobon ki ngop hono jat jing di henry nama baki di berospa kilak ban pensyong ki spread bro di ke baman hang to jadi terda wat ya udrak si omde ban ong ba ngin ya kroti nama omla ban tep ngalad krenteng ite kenten omla ban tep kala ban wan hayeng jong berospa hau ba war hau ba dok ro mantaki ski ki bobon ki kena ke mo ong we ni kirang ba kena kena li ka balada setiap ka bom damit ka tarok ya di drugs te ki bakum ta gini ki drugs ki fio kurne clear ni ami gini ki drugs ni ko ban set sampel 6 te ki we pan ni dispose baik ni ngim kwa bangin khot i bro juk ai namar ba ka shlong ka headache ini we urang ba ju we snong do urang ba snong habai ke do mat bab nga wong ba ngathaj ban kem drugs na ka snong jonga
Nomor boleh ka bakadok manga na habli men api syukun. Na kaski na kabana syukuna. Hari ini kena li. Ke menem setiap sibet damit kala lain. Na setiap ngelasis ngai kala ayat pahu kala de kala di biang apa sedang. Kini kala jah apa. Kawai ke sinong ye ke bangan nomen chen.